Kubor nakaslem jong unong san hima. Uba adalba nong room ubadayu nong mikmat barim ke North Shillong constituency, pada ubadayu kertong ke Voice of the People's Party ulaong. Ba ula job je ke election namar ka jing 8 bat ka jing shania jong ki pat ba, bat amdai ba u job namar ba ula pendon kam deka bor jong ke pisah. Haba keren cikilat pathai kubor hadin ke jing tep kerteng jong u ha ka office terekam u Deputy Commissioner ke East Khasi Hills. Uba adalba ulaong ba ula penyasok bat ka seng khnam namar ba ka don ka daw. Bat ula miru nagatai kaseng namar bakadon kadaw. Ula ong ba umdon jinget syu haki wei ki seng san perthai. Namar ba yaki wei ki seng san perthai ladat ban matlut haki san postnem. Bat kita ki seng san perthai kim wan ra jingkela satya. Pada ke jaka ke jingkela kita ki seng san perthai kila wan ra penbanduk kenjerinar. Bat kila te la khom mi ki pat ba. Bat kila penhiar ya ke jela syapo haga jaka bakin ra syajerong. Syusyu ula ong ba yiki ki jing saateng hapo ke constituency undang yai but din. Namar ba uklem shimla rung syakasan perthai namar ka spa henrai ula rung namar ki mat jong ka jait benrio. Abdon ru kabor ban lei inter jak benrio namar san point di bisem layat. Ndai ka bakong sandu ndai ka long takata la ni lesi mo ngimtip kai ka ba ublai tumu sandur dan ngin pertikana ba ki padona kabor kin shongru ji kin yeng ko tingko ki barang sateng dengan but dia ni kata namar ngam semarung si politik nam ta kaspa nam ta business kumba long mentang i ki brio borok ke keren baklampan ru ki ai swa collection si banai arbanai ya ada ketika mon ban ada collection da sim lo pada kadiang kedai lor tang nongrim ka ba babun ba ki isu kimat tengah skop nong tani kawing ngamla banjir koi ki isu long badong kam langi pai ka boundary langi pai ki isu jonai kai langi pai ya ki isu jong ki kun samla bawat ki kam ki jam ri kun samla manta ki dong kam yang jong kijat ki di bandon ka skill namar ngiru interest tong mun ra ki private companies nata ki industries na sabar hang ne post ki kraman ai kam ki ba ki di bandon ni ka skill ki babun ba ki isu ngan ong yu ka kam jong UDP to wale na ka jong kamram di kawai nak kadang jong akalong takta kawai man concentrate bangan pelik jemut kumlo ban penpoi jala di sekathong ringkat ke VPP kanang mengilaan penurlong KKI baru bat ka kapok ka jelam jong Konrad Sangma Chief Minister ke NPP bat kitu ki bakersan ya ka NPP ki bakersan ini ka government wat mangaru bakersan rei ngayang be lah ka jong nong rim rei ka bang supua panong kalong tani kawai jingle silang khmat penong kam baklai ki fon barang juk poring aku MLA hapo konstitusi mga ngalong righteous mo ngalong songhok banyo ta skin ko pangalapan na Chief Minister subo ko Chief Minister CM UDF fon mo CM UDF fon ka bang propose san post lak pro ai ngatang sepulak ndai ka ba yo kertong jong ka NPP pat ngasmo ba bon lak ban ba compare ban yang aku representative jong constituency kani ka pau siliang ba kani ka penpau yang kata kajing klan ke jong aku memeli bar kini nong kersan bangi scam nong rim namar kajing tiang pelat lap the lagi skim bar kalong indirect ka bang asmo nong bakalong blessing in disguise por ka bang room sa kajali politics kumangam simrung sa politics ta balik business ndai om dam ta balik politics ndingi dong kam ta politics ban penkalalong policy di kumangala kulari pai ba bangan trehom om na ka banta ka suki om ta ka chair dan ka share ndai na ka banta ban penurlong ya kita kijing temu kijing amlo jong pai ba om tak jong constituency dengan songu yu play ba hadin san po tu lagi senam hoi ngalong wei na preng ki legislator ba thia amaran ko malki ha bang boycott a 50th anniversary ya ka statehood celebration ha bang songu yu play la penokam ni ka singi bat na yo ka is relaxation ko bang jimen to entang ki samla jong constituency lagi samla jong ka state kamut bagkut sama kim de batong bala extend lan relax ya ka age muklayo be kakam ni ka ban trestom ya ban yang juki kijat bat ko bosong no mental kam sarkar ngap syakri ni ka ban tre hakikam lajong banlong kikenra ni ang scam kam don gajing kita bat baro pai ba jong ka constituency bula penjok nga lembak MLA MBC before balik jadi giba it yang aku beri ki kanong rem berarti ko bang nak 6 rupiah mami tangga metli dengan mi ringkat ba kanong rem di bat kawai ko mongong ba kanong compromise bat kanong rem de lor kanong rem ba ngami nak 6 rupiah kadon kadaw de minta kadaw ngasungo iblay ba ngayo pakalenti banrung sa VP na mga don ni ibadon ka Jerman
hadir jong election min la ban persang ban budin pat ki kam ki bude ban pen urlong marang ai sulit ki pat ki parti ngai bobo ni sujop tang election ku mengi experience menta sanpu tu di senam ni sujop tang election ki kam lai pat ta generation hi kani dari lei ngano maila barang skam pai ba no maila ban pen betet hane constituency ke bakut maradu opor maile election kam judan komuniti ki padai lo tanong rem begini parlo ki bawan ru kisim kabu nama boba delbot nang rum juya dak pisah jadi lo tanong rem ndai nganga small scam nomor ki wan dak development wan dak pisah ndai ban jenel ki wan ki isu har mati ndai nganga scam nama gadon ki isu kimat kubangan ye terai ani penki bangan pen tikana haru ipai ba madu pha binga sisian dikanti ngan pen tikana lagi do ruling do position kita ibron ka bor khamtam bangis ke ba kumbang long ka wave benta kalian nai bakin ai kala ka VVP khambut be tainga na bangis ke mendon ka bor bangin habdon ru ka bor ban lei inter jak munriu nomor 1 itu di Islam layat dak jing sulur nga keren nomor kan compromise na ka benta ke interest ka belong larger interest na ka benta bobon balang lei nang benta ka constituency jonga pi ka jing don jong tham yu molong hang tei ka jing mamla man pen kerja ya kita ki nok song snong kalau bu ke jing ya ke bakrau ya kayak yang kali kawan ke traffic congestion tibat ke government kam don kamon ke government jaka wanan ke political nokai ke political will kam don ke political interest na ka bantai lagi kimnut ya kawan weng ya kita ki badai ki bela syakri ki department of fair kaba yaki la di ban suri lokit sipen kerja baik barik tu besong illegal kali ban suweng baik abet dekat time bomb marikim weng di ban weng by force tenrai warang di local MLA di constituency ngano compromise warang election gadon hajandu namar yaki di kibriu artli kinok song tei nganum sya bak government kan nek ben yaki namar kidi ba song hok hak tei jaka ndai makiru di ban sotu bak jing song joki tei jaka ka bu jing sier ke jing tieng lembak jing jagi basniu ba pero bar ka baru kalong bak jing khamnya jo kasor kadai nakti gadau ngahapan blame ngahapan keno ka government bakam don ka political will bar kadai ka government ru ka ba create jaga bukan long ka problem solver ka penpan ka kelalong penban ka problem creator na jaga kini ban weng yaki penban ka bu so bargit mata south nem tam lajan san nem kadai ka jing penpau kadai ba government kalong khauput kamlut ban sim ka decision ka badai ka decision ka rai ka badai nam ta kabit ka biang jong ka interest jo ka state hi Brockway ban jong Shillong City Brockway ta kai nga solingo nalo kinu ban simram sik kisutu ba simram kanu mo nginum ya keren kibriu agen wat itai kubor kabar noi kai kimdan tulop ka bamanta ka state jungi keduk kadon syatbian sapo du mo tenrei mata per kisai tak pisah kadai ka utilization of fund na ka bantan penbit jo pai ba namar don baong hiru na preng NPP bai pai ba serat pai ba penbit bai pai ba marga san senem ruki bit bai tengah sengo ba kadai ka kabui pai ba bamanta kadai ban ajing seneng ni komuniti kibriu him and myself also we won the election because of love and trust, not because of money power or muscle power. Not at all. I don't think so will affect because as I have joined myself with the KNAM because of reason, and I left KNAM also because there is a reason. People know better about that. So because of this reason, I choose with a proper reason. There is a strong reason why I joined VVP because I no longer believe in other political parties since we have been experienced for past 50 years. There's no change. Instead of change, they bring change. They tie up the people, and they brought down the state as we have seen 50 years instead of lifting up and they pulling up down. So I do hope that people will be wise in making a decision this time. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela